Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kibor district ke West Khasi Hills haga sngi baar kila pentip padang hap man Pynpra saya South Tylli ki Atoskhana lani ki chimney ki badai shibenta jong ki Karkhana Thang Dewïong Be-Aiñ ki badan haga than nong lang par klon mathei hau kurwa khubor district magistrate ke West Khasi Hills ula pentip baki bor district lembat ki pulit kila khang ya gajing tre kam jong ki san pohunyo tuli ki Karkhana Thang Dewïong Be-Aiñ haga khan reu bat khan nyo tarik unok pra arajar arpu ar haga artrik urempang arajar arpulai la ai hukum ban punju lorlut ya baro san pohunyo tuli ki Karkhana bat hapadeng urempang arajar arpulai bat uyayong arajar arpulai la penjulor ya ki beehive oven bat ki pipe ki bala penya so ya ki oven bat ki Atoskhana jong kini ki Karkhana ki pulit ke West Khasi Hills kila kemru ya hendreungut ki breu hapo ki kindon ain jong ke Environment Protection Act, Explosive Substances Act but ke Benami Transaction Prohibition Act kini ki hendreungut ki dei ki bana Assam badru ki bana Meghalaya nalor kata la ongru bakat badang up ya ke kaipot na ka audit committee jong ka sarkar Meghalaya ha ka baidei bat ka jingyo Dewïong jong ki Karkhana Thang Dewïong Be-Aiñ nado ka khat khandai tari u jemmang arajar arpulai la khang khardep ya South Tylli ki Karkhana ki bala yo ya ka sernot CTE but CTO but kini ki long ka MS Shampang Riangsiang pendep Jalong Dorangri Shalang MS Ri Lengam Coke Industries Kelon Mathei Shalang MS MD Coke Industries Nong Dakong Shalang bat ke MS Carbochem India Nong Kadong Shalang Shisholi ya thu bagi bor district kila dep ban punjulor ya khat lai Tylli ki Atoskhana jong ki Karkhana Thang Dewïong Be-Aiñ kabala sedang nado ka pratrik unaitung arajar arpulai kini ki Karkhana ki dei ki badan hanong langpar kelon mathei kajing Pynpra ki Atoskhana ki badangsa kan beteng ha kini ki sngi रिकॉर्डिंग करो हाँ करिए रेडी Start recording.